emergency van. Kaktin EMS Trust kaba na London hinin kasngi kala no Synniang da Ktiew ai jing sumar ki badon kam Shaka Hospital Dr. H. Gordon Roberts Hospital kaba Shongdor laipo nyolak tingka iba Michael Carson Ktiew iba long ru udukot jongka trust ila ot ribbon ha katay ka program na baro ki jinglot jingsap balabu na kabenta kani ka project lai pusan lak tingka la no Synniang da ka trust bat ia ka ba duna la shim na ka fan jongka hospital kitiar bala no Synniang ki kuntup ya ka cardiac monitor CTG machine syringe infusion pump radiant warmer eclampsia bed but diathermy machine ki bathumu ban Ktiew ya ka jing ai jing sumar ya ki long kme ha ki labor room but OBGYN kumju ha ki OT